Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Mentah kasi ka arpsaw tri unlo opera ka KSU right nong tong circle hadi ng jing ud bat pin ijing kipat ba nong song snong ka umsaw lum dorbar kabadan hakit han khaput ba ka asam kala penti bat pin bhai ka surok hakati kisnong dak ba pha ringkat ka JCB kum ka jing ais ngo bha ban lek men Christmas kumbal jupun kan mau gani kisnong gale ka chaka ba ki pardo parsnam ki sha thombor ki lai photli ki long yeng la sha thang hakatrat forest asam house nam arja san Mat haka baki no yalam hapo ka jingalam ba Samuel Bijarwa President ki isu sang kami hak tu kopor ba Hamlet doling journals ke tri barim haring ka di ba hopping stone ling do kila late mardor ban late kmi bale ajirap bat ya dai ke parado paraslam hak te kesnong bat kila shimwa da ke chaka ban share dara shipo na ban ta ki te gilong yeng kate ke jing late penti da ki isu right nong tong circle ke leiru hadien bagi long song snong kate kesnong kila ud ba pusngo shi ba Samuel Bijarwa chairman nesu men hang khat ru tarik ha ka jing le jing o jing I ya ka te keslong ini kidi ki jing baka kani kesnong kaman na kalian jong ka KSU kam sem laklet na kapor na marba ki parado kesnam ki jingi wala ki don hangno handrai na kalian jong KSU hi kasmo ba lada ki don hangno ki dehi ki parado kesnam jingi te kani ka ni kemla banda klet ban ai publi dan ka jing publi ka bakar pangru kan lek sai ba sam ba ilawan ban yuk chat yang sisin rengkat bat balam balaiwan ha ka tu kesni na ka benta ka balai sedo hapo hati kawa te ka jingwan ka jung I ka penyok mensim sai sisin ya kini kinong song snong jong kani ka umsaw rom dorba te ha ka jingwan ka jung ki I ba kani ka lakat la arpo tli kisnam tam kala don kane kesinong hang ne handrai na kaliang jong kanu ka jingirap na kaliang jong kasorkar kimpat yo ai habi dei ber kumne kum bakalong kum usurok kum ka umbam umdi te na kaliang jong I balam ibala don rengkat bat ibala ai ka kamensim kumno ba I ro ka jinge jong kane kesinong leng ba uni usurok te ila pha ingi kum ka right nong tung circle bat ka eastern border area banyodan lang ha kani singi na kamta kajing tha jong I bangin sim ya kani kalat ka kabu kumno ban penbha ya kani surok kenang ba kani ki ba song sinong hangni hapo sam lum dorbar kinomat ya kajing lah kapang ke stom lah ka yang habro kilyang namar ba surok kambiang tenduk sibun kajing kumjuru hauni upnai January kandon kajing sang kajing I handai kalenti pat ka bakoro ram le se nagaliang jong ikali ban wan kin sa sem ka jinge handai mentangi I kumni kum bakalong uni usurok lengba da ka jing trei menta ka sni lengba da jing pha jing I balam kublai sibuni pi balam kum presiden jo keseng kmi kidon kamensim na ka benta banyodon lang ha ka do kanu ka khap nam ta ka jinge jong ki parado perskam jongi nagaliang jongi kum karai nong tung circle nimla ban siu kuliang nibu kajing duai pi baro kinong kikam jong si isi hi kinang don kamet ko poj bakia kinang la ban free ya ki perlo persnam bedon hapo kapri nyukrap te kulai sibun ya kirong ba snong bedon lang nadu isket trisnong balap liang subha yangi hakani kasni na benta ka ba wala ning trei tangkat no benta handrei le se ngimla hadu banda penbit pendiang hadu kata handrei ke ke ba na kaliang jong keseng talak banle kulai sibun ya kajing kediang subha jeki ini Ki khubor ka Batesi TV